Nga khlem ong ïano ïano ba ngin shim jait noh sha u shynrang, hynrei ka dei ka rai shimet ka jong nga. Ym dei tang ma nga ba leh khlak, don shibun ki riewkhraw ha ka ri ka jong ngi, ki nongïalam kiba shim jait na u kpa, nangta ki officer sorkar kiba la noh u synñiang ba bun namar kane ka ri jong ngi, kiba shim jait na u kpa. Don ka kynthei kaba ai lait, kaba ai jait na u sha u lok, ka kam shimet jong ki, balei ngin tuklar? Nga ong tang kane, haba u kpa u dei u Khasi, ka kmie ka dei ka Khasi. Lada shim jait na ka kmie na u kpa ruh ki khun ki dei beit ki Khasi. Kata ka dei ka nongrim kaba nga ïeng. Ngam pyrshah ïa ka jingshim jait na ka kmie. Nga ïa nga shim jait na ka kmie. Hynrei ki khun nga ki shim jait na nga. Kata ka dei ka jingsngewthuh ka jong nga bad ka kurim. Ym don mano mano ba lah ban tuklar. Nga kit khia, nga ïeit, nga burom ïa ka lok ka jong nga, nga leh bha ïa ki khun. Kata ka dei ka kamram jong u kpa. Ko ki paidbah, ym dei ban ong tang ban shu long kpa lah biang. Bad kam don ruh ha ka manifesto ka jong ngi ban ong ba ka VPP ka la buh ïa kata kum kawei na ki mat. Hynrei ngim lah ban ong ba kita kiba shim jait na u kpa kim dei shuh u Khasi.